Kajing hikai kaba laai nga gini gapuar ban hikai kadai kajing hikai shpang kajing kala kaba mut. Keblai shibun pi ai gini kajing hikai nganget gini kadai kaba don kam namar kani kajing hikai kadai kaba kambun kiba shulet jing eseng kum tu kim ngau tu shpang kajing kala kaba mut. Ngiru menshua ngialong kristan hi nadu dangrit lakai ngi haganiam lakai ngi gabalang ngim jus ngau tu shpanga jingkala ka bamut na ha du anda he lapoi gapor bangila pet jingai no tra ngim jule jinge sengshu dai ha ka tu gapor ba ngi khlamio jinghi kai hi na gabalang ngiyo jinghi kai na we shpanga jingkala ka bamut ban ngi saya poi shage jingkala ka bamut na gada-gadau hapo jinge seng jungi ni deng in hikai kibrio baki dai ban sngau tu shapang ge jingkala ga bamot dongin ong lang ame kam tam me phigi khna samla phidai phindan kan nong rim shapang ge jingkala ga bamot dongin ya phai ge ni ga por na ge ktien ge jong blai ge ni ga por sedang ni ge jikai nong Matius kalonong ga balai Kitu ki kentien kiba uyo anis nang penbaptis Ukren hagapor bu sedang yaga jing syakri jungu. Nang ningi yo iba haga Bible balatho ningkong haga testament ga bathamai syapang ga jingkala ga bamut. Tangin pulino Matius kalonong ga balai ga dekhot ga ningkong ka ong ini ki kentien. Hakita kisngi lawan uyo anis nang penbaptis. Udayalap hagari klau Judea uda ong tu kelak ke bamut naba kahima ki beneng kalajan. Riuman siwa kim jus ngau tu ege jingkala ke bamut. Barok ko mayas ngau tu ke partai te ki jus ngau tu ege jinglet jingyaseng. Ki jiu men siwa ki syualet kenya ke temple ki let gitu ki festival jungki ki jing kawainiam jungki bakum ta ter Kia lek ban sumari ki hukum. Balahika yakin ando dangrit. Kim tip sepangga jingkala ga bamut. Namanu beriu Yohanes nang penbaptis ubabam da uput. Bat kangap. Upang daga sniut daga met jungu. Uyalap hapo ori klau. Shubabu Jesus Christ unwan. Ban yalap ya ga gospel. Wang ini ki kentian wang. Udah yalap agari klau Judea udah ong tu kelak ke bamut. Namar kahima ki beneng kalajan. Haleluya. Dan nandu nang ni bagi beriu ki sedang ban sngau tu. Ya kita ke jingkala ke bamut. Pidip ke jingmut dan ke jingkala ke bamut kadai gani. Ke jingkala ke bamut, ke ketien kala ke bamut. Kamut ke ketien pareng turn around. Ni pai dien terai. Kata gadai kejing mut jeng kejing kela ke bamut. Pai pat sya ke ban ningkong kata gadai kejing kela ke bamut. Kejing kela ke bamut kamdai satia tang mengi kela kejing mut jengi. Handrai ke bangi pai pat syagadian terai jengi. Ni pai pat syagajing long jengi ke ban ningkong. Kata gadai kejing mut jeng kejing kela ke bamut. Lada pilaya jagani ke lenti Lada pi kelak ke mamut kadai pi pai no na ke tu galenti. Pi wan biang pin sedang na ke jaka ke batamai. Ba pi niat ya galenti ke batamai. Tangin ong lang amen. Kata kadai ke jingkelak ke mamut. Ke jingkelak ke mamut kam dai ba pi syu it no e gitu ki kam jong fi ki ba. Pi le menshua ni ki kam ki ba sniu kendiat kan sot ki ba pi le menshua. Kajing kelaga mamat kadai bapi paino na kajing long bariem baro. Bapi wan ping snang ye kajing em jangpi kabatamai. Hallelujah. Kata kadai kajing kelaga mamat. Ton neng kong agni kapor santeli ngan IFE. An I come stat agni kapor ba ngala sam kitu ki kot ki paper shafiro pila pin sa study sa pet hayang. Hikai hamstet ya fi gini gapor ba kanlong ke jingker kulang ya baro agini gapor nganget pila pin pet nang tu ngila tho agini gapor balengi don kam ban kala ke bamut
Genesis kalanong ga beningkong na dekat ga baar pun rio. Men ba la shna ne men ba oblay utau yo brio nangkong. Ong ini gigantian. Tong ini tau yo brio haka dur jungihi, bat haka jingya seriam jungihi. Efesus kalanong ga basau ga dekat ga baar pulai. Bible ka ong ba an pen thamai api haka men siam ga jingmot jungpi. Bat pin kop yo brio ba thamai. Yo wala penlong haka dur ublay, haka hok haka jingkot bat ga jing shisha. Malengi don kam ban kala ka bamot. Ngidon kam mangin kala ka bamot bangin yo biang ya kata ka dur ka jinglong blay haka jing im jonge. Bangin ong lang amen. Kata ka day ka jing kala ka bamot. Ka jing kala ka bamot ka day bangin wan pai din try. Nginwan siya gani ka jinglong original jonge. Na ka jinglong try jonge. Kan ma ublay uklam tau yo brio haka pop. Ublay tau yo brio Bible ka ong ulah tau yo da pin pule ngala pule. Ba pin kop yo brio batmai. Wala penlong haka dur ublay haka hok ka jingkot bagai jing shisha. Ublay tau yang i haka dur jengu. Haka jinglong jengu ka jingkot ka hok ka jing shisha. Ka jingkala ka bamot ka day bengi wan biang siya gani ka dien try. Mengikop biang ya ka jinglong blay ya ka jing im jengi. Haka dur ka hok ka jingkot bat ka jing shisha. Kata ka day jingkala ka bamot. Dafi sung tu ong lang amen. Atau rakti yang ni ki bam ju tok. Pimpat ju tok si sin ro. Apik keleng-keleng hau rakti. Nan manu rakti. Manu bumpat ju tok. Pia day baro iba tok. Day nam day ne. Pia day men tok. Day nam day ne. Hau tau rakti bam ju tok. Nan mo barakti. Da firakti do ngin ai jing tapkti ya fi namar fidei ba tok tam ha pertai. Naman 4 judan beriu 4 judan beriu 4 ju tok. Amen. Barohi pila ya tok. Tongan keli sakawai. Tongan ngan keli sakawai. Haurakti yang ni 4 jutu isin ro. Haurakti 4 jutu isin ro. Manu-manut. Wai uso ati pila tu bet. Kejenta na po duli ti pila sim bet. Biskit para lok fi pila tu bet. Ulet khulom pila tu bet. Baro fi dai ginong tu. Dai nam dai ne. Nama ka Bible ka dan the way bahak, dan the way ro. Da fi singo tu tingin ong lang amen. Kenau beriu baro unlek dot chedujok. Amen. La da fi ki bawan jing seng hang ni pidang tu pidang tok. Ki beriu pertai lei ngaku apa nang fi mnai tang bagi tu ki tok ki dalong kendak sut ki beriu pertai. Baro ki beriu kin lek chedujok. Bible ka dan the way bahak, dan the way ro. Baro kila lepop kila dule na eye ka buram ga jong obleh. Na kata kata baro ngidan kame ga jingkala bamot. Balai pimong lang amen. Da pim kala ka bamot thangne piwan jing seng. Nang don hangni ki bampat kala bamot pilnai dujok. No pila tok pila tu pila le ki ai le si ki bangam yo i manga ki bahia hasem jong pi ki yo i ki ba serkai nimdai wairo ba bit ban poisha ka hima ga jong oblei na gada gadau na ubriu kala ka bamot wan biang sha kitu ga jinglong haleluya wan biang sha kitu ga dien try sha kitu go originality ke jong u bangin kop yo ubriu ba thamai wala penlong ha ka dur jong oblei ha ka hok ka jingkhot ba ga jing shisha. Na kata gadau ngidon kam kala bamot balai baga jing kala bamot kadai bengin yo biang ye ga jinglong balai ha ke jing im jongi to ka baar gini ga por filapin pet segitu ki kot jong pi long kumno lada ubrio kala ga bamot to rom kala nong ga bakhat sao ga ya thu ingi ni ki gentian lanong ga basan ga dekat ga bakhat sao angan pule ka ong penban kata ga jingyap kasen syar nadu u Adam hadu u Moses. Wat halor kita kibam shimlale pop. Ha ka jing seriem ka jing palat u Adam. Sa sien namar ka kam kalan. Penban kata ga jingyap kasen syar nadu u Adam hadu u Moses.
Wat halor kita kibam shimla lepop. Haka jing seriem ke jing palad o Adam. Bakat pra ka ong. Kumta kat kumba da ka way ka rengkang. Kata ke jingkot bishar kalawan hap hau benriu baro. Ia kaban penrem. Kumjuru da ka way ke jingle. Kata ke jingai ay kalajas ke benriu baro. Sya ke jing pen kesan. Bat ke jing pen em ya baro. Ngakwa banong ifi lada pim kala ka bamut kai ke banjang lada pim kala ka bamut lada pim kala ka bamut pidon ha ka jingyap bada ka jing penrem. Amen. Let's see pilas ngotu ngalai nu khsai pine babaro brio de bapop namaru Adam ule pop naka pop ke jong way brio baro brio udon ha ka jingyap bad ha ka jing penrem ha ka jingnya seriem ke pop ke jong Adam utau bam shimla le pop ro udan ha ka jing seriem ke pop ke jong Adam ngakwa banong ifi pim don kam ma pin le pop ba pin le chedu jok pide gi bala pop lupa. Amen. Yang ni lakha ke Bible ke ong ini ki kentien tongan pulis syuai gini sam ke basan puai udah beda wang hakmi la tau dur yang ha ka jing bam hok. Bad haka pop ka kemi jonga la pun yanga. Udah be kelam keren ya ka kemi jong uba ka pop. Handai wang hakmi la tau dur yanga haka jingbam hak. Haka pop ka kemi jonga la pun yanga. Ka bamod yo beriu baro la kha haka pop. Udai usumbai jong ka pop. La kha pop yangi baro. Pim don kam ma pin hikai ki kena ret bakin tok ki tok hi. Pimnon kami ki khenarit ban tamti ban lam ler kin lehi. Ya ka basniu ka spread automatically. Ni ka basniu ka long hi. Hanrai ka babha pi hap hin hikai. Mar balai la pun yang i ha ke jingbam hok. La kha ha ka pop ka kemi jungi. Angga ktien ke jong blai. Na kata ka daw la da pim kala ka bamot ke ai ka banjai o briu bam kala ka bamot. Udan ha ka jingyap. Udan ha ka jing penrem angga ktien ke jong blai. Udan haga jingyap, udan haga jing penrem. Na pilek jingnya seng katno ro. Kamen siem jong pi kaniap. Lada kamlong yap ro kalong sriem haga jingyap, kalong deden haga ketien pareng ga om. Kalong haga jingnya sriem ke jingyap kamen siem jong pi. Lada pim kala ke mamot. Lada ubriu kala ke mamot, uyai sa haga pop. Lada ule hok katno ro lada kala ka bamot ki ketu ke jingle kamla ban pen em ya amen nama kaman siam jungu ka yam udan ha ka jing pen rem udan ha ka condemnation udan ha ka pop ha ka pop naga daw ubrio baro udan kame ka jing kala ka bamot lada pi menjur bat nga tengin ong lang amen kan mau ki jingle ba baha jong pi baro kin nomla ban pen poi ya pi sabane aman syuang anang mut kumni hagasngi bakadu ublem sashim ya kata rajur pi dang yatip ang kata tarajur kabadon seni syagani galiang ro gadon gejing kau syagani galiang ro gadon gejing kau ki khna ki barit manta kim tip syu ya kata rajur kim ji isyu ki itang ya gatu ga gajing theo ka wala mi baik dah kilat demo subuh ang tu kala mi kat takilo kata rajur gadai ka ba theo syagani galiang kat kum gajing khia syagani galiang nganganang mut mensua ba hakasngi ka ba khadu ublay un sale kamno sa theo yang ngan sale syong hapo kata rajur un sa theo ublay gum tu lada ki khia ki pop jonga ngan le chedu jok lada ki khia ki hok ni ke jingle bha ki kam ba bha jonga ngane chabeneng ublai unsa theo yangi ngayo jeng hikai komta mensua hanreng akwa banong ifi kata gade ke jeng hikai ke babakala amen da pile bha katno ro kenau iwei pop ibarit ro inom rong habeneng anglang amen ublai udah bakhoj haleluya ka beneng gade ke bakhoj pimla pinlet beneng rengkat ka pop jong fi haleluya pimla pinle pop habeneng anglang amen pinom la ban le habeneng rengkat ke pop haleluya
dan kam ban sat ngi da kasnam ga jong Jisu ngin kam ngin pa she ga dien tra ngin kala ka bamot ngin long ka malong ngin don ga jinglong blai he ke jing em ga jongi hallelujah kumau blai la thao ngi ha ka dur jungu ha ka hok ka jing khot ka jing shisha dei hang ta ngin yo ya ga jing pen em ga babam jukot bat kan mau la da ubrio kala ka bamot uyai sa bai ha ka pop ha ka jing yap ha ka jing pen rem da ule hok kat no ro kamen toy ai ro ong lang amen.